khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Kong Rona Khymdeit, MDC jong ka Nongpoh Constituency, mynta ka sngi ka la leit ban ai mynsiem ki khun samla, ki longkmie bad longkpa kiba seng kam lajong bad pyrshang ban ïeng ha la ki jong ki kjat ha ïew synrai kaba la ai kyrteng Autumn Shopping Carnival ha Nongpoh Town Shopping Complex. Kum ban shu kdew kane ka ïew kaba la sdang ha ka 16 tarik u Risaw 2025 bad pynkut mynta ka sngi ka 18 tarik Risaw 2025, ka dei ka sienjam kaba la shim da ki bor pynïaid district ka Ri Bhoi ban pynïaid ïew ïa ki dukan kiba don hapoh ka NTSC, kiba ha kine ki snem kiba la dep kim da ïaid ïew bha bad bun na ki dukan ruh ki shu khang khyrdep. Hynrei naduh ba la sdang kumne kine ki program, ki dukan ha kane ka jaka ki la sdang ban ïaid ïew lyngba ka jingwan tuid jong ki spah ngut ki paidbah na kylleng ki jaka. Haba ai jingkren ha kane ka sngi, ka Kong Rona Khymdeit ka la ai ka jingkhublei kaba kyrpang ïa ka komiti jong ka NTSC ryngkat bad ka ophis jong u Deputy Commissioner ka Ri Bhoi kiba la lah ban pynlong ïa kane ka tamasa ïadie ïathied ban ai mynsiem bad kyrshan bad pynïaid ïew ïa ki dukan kiba don hapoh katei ka NTSC. Kum ka nongmihkhmat paidbah, ka Kong Rona Khymdeit ka buh ruh ïa ka jingkyrpad sha ki paidbah nongshong shnong ka thaiñ ba kin wan ban shim bynta ha kane ka ïew synrai ban ai ïa ka jingkyrshan ïa ki khun samla, ki longkmie bad longkpa ka thaiñ kiba pyrshang ban ïeng ha la ki jong ki kjat bad ba na ka liang ka jong ka shimet ruh kan ai ïa ka jingïatreilang bad ka jingkyrshan pura. Ashar, ki umsoh, ki jam, ki dry fruit, banana chip, nangta ginger karahi, ïoh ginger tang ki kaba hok ba long ki pynlong mit mit da i lei skin. Te ïa kine ki product baroh, kine kiba phi i hangne, dei ba la shna da kita kiba leit ban training. Kane ka dei kaba nga da angnud shisha na ka liang ka jong nga ruh. Namar ki khun samla ki jong ngi ki bud bym ïoh kam. Te na kane ka daw lyngba jong kane ka khubor, lyngba jong kane ka channel, nga khot nga wer, nga buh jingkyrpad ïa phi ki khun samla ki jong ngi ba long wan shapoh jong kane ka skill development training. Kin sa ïoh ki jinghikai ki jong ngi ba phi lah ban seng kam la jong ban ïeng ha ki jong ki kjat. Ngi don hangne i Kong Michelle Marngar, in sa lah ban batai kham bniah na ka bynta ka jong ngi ha kano ka rukom ba ngin ïoh ïa kane ka training, ka por ban training ka dei katno bnai. 450. Mane te na shu long ruh, ka mut kine ki bym pat suh. Ki don pat ka blouse piece, tang ka jaiñsem beit. Tang ka jaiñsem. Blouse piece. To, hangne ngi ïoh ïa ki jaiñsem, kiba dei material shuwa, ngi hap ban suh hi. Ai dor i ba tang 450. Ngi don ruh pat blouse piece hangne, ki lah ban suh lang bad ka blouse. Nga thied na Shillong ruh 500, 600. Lada nangtei ngi thied 500, 600, lada ngin ïoh nangne na poh Nongpoh 400. Bai kali ruh la lait kan kham sip shibun. Te nga kyrpad ïa phi wan. Hangne lei ki don shibun ha, nga try ki die lang bad shynrang bad kynthei. Te nangta ki don ruh ki jnit ki jnat hangne, ki bag ngi ïoh. Nangta ki shakri ki don ngi ïoh, ki clip ngi ïoh, ki clip kynthei ruh ki don mo hangne, ki pin jaiñsem ruh ngi ïoh lang hangne. Hangne ki don ki umsoh mo, fresh juice. Okay. Te nga kyrpad ïa phi, hangne ban ngi shait ïa u mo mynta por ba ïa u ïa ka shit ka mariang. Lada dei ba ngi wan ka ngi hangne. Ngi ïoh jingdih kiba da tngen shisha. Ki ba ngan pyrshang da la. Ïa kane ka training ka dei kaba funded by MSSD. Ha ka jingïatreilang bad ka Softec STP. Te ngi ai kane ka skill training, multi skill food technician kaba dei lai bnai. Te hadien ka training ki trainees kin ïoh ïa ka certificate, kin ïoh ïa ki free startup tools. Nangta kin ïoh ruh ïa ka jingïarap ban sdang ha ka marketing, even haduh ka marketing ruh. Ngi support Any financial assistance? Financial assistance ngi lah ban ïarap ïa ki ba kin ïoh ïa ki subsidy from government. Carnival kaba ar tang hapoh jong une u snem uba ngi la ïoh ban pynlong. Khublei shibun Bah John bad ka team ka jong phi ïa kaba phi la khot sngewbha ïa nga sa shuwa ha kane ka janmiet kaba mynta. Hynrei ka jingwan ka jong nga ha kane ka janmiet kam da dei eh ba ngan ong ngan wan kum utai u kongsan ban plie, ngi la dep ban plie. Hynrei nga shim ïa kane ka kabu ka lad ban khot ban wer ïa phi lang baroh ki nongshong shnong jong ka Nongpoh constituency, jong ka Ri Bhoi District baroh kawei, nangta ki nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya baroh kawei. Nga khot kyrpad ïa phi iwei pa iwei, kiba don hangne, ki nongdie bad kiba shim bynta ha kane ka Nongpoh Autumn Shopping Carnival. Kim dei kiba nabar, hynrei ki dei ki khun ki kti, ki hynmen ki para, kiba ha ïing kiba ha sem, ki kha ki man ki jong nga bad ki jong phi. Khamtam eh ki samla ki bym don kam don jam, ngi ju pynshlur ïa ki ban ong to ïeng la ki jong ki kjat. Bad namar ba ki ïeng la ki jong ki kjat, ma nga nga wan hangne shakhmat bad nga wer nga khot ïa phi ruh iwei pa iwei ba phin sngewbha ban ai jingkyrshan lem ïa ki namar ba ki pyrshang ban ïeng la ki jong ki kjat. Ki paralok longkmie ki jong ngi kiba bun kiba seng kam lada dei ha ka soh ka thaiñ, ki jaiñ ryndia kiba pher bapher kiba la paw nambar hapoh ka state bad shabar jong ka state bad ha ka pyrthei baroh kawei, ki don hangne. Lada phi donkam kino kino ki tiar, kino kino ki kiba kham long phi la. Khamtam lei lei ma ngi ki longkmie mo Bah John da kaba burom, ngi kwah eh ban leit shopping, ban leit wad, ban rung ha ino ino i shopping mall, ha ino ino i ïew, ban ïoh ïa ki tiar kiba kham phylla, kiba kham long unique ngi ong ïa ki ha ka ktien nongwei. Te dei na kane ka daw nga khot ïa phi ba phin ym babe, ba phin ym babe, kane ka ïew ka jong ngi kan kut noh ha ka 20 tarik. 20 tarik kaba dei ka sngi nyngkong, ka dei ruh ka shuti Diwali. Nga ngeit skhem ba ngin ym ai daw ban ong ba ngim lain por, ïa wan ba phin ym babe. Wan hapoh ka MUDA Complex hangne, ba phin sa ïoh ïa ki tiar, ki tiar kiba phi kwah, phi angnud. Ngan ym nang ban batai ïa phi kiei ki tiar kiba phi lah ban ïoh napoh kane ka Autumn Shopping Carnival. Hynrei nga promise ïa phi ba phin ym babe lada phi wan hangne, bad lada phi ngeit ngan ïalam ïa phi ha baroh jong kine ki stall, baroh ngan ym lah ban ïalam, hynrei katto katne kaba phi phin wan sakhi da lade ha ka sngi nyngkong.